Ngas ngu yo blay uba panla yangi bangin wan shapi man laga step man laga sngi lengba kene ke program morning mana kijing pusan kijing kren naga ktinu blay ki belong kijing ba mensib naga benta jong kito ki besngap per ki besha skor ngai ku blay ru ya pi ki baju ngap ya kene ke program morning mana bat to ya ngap bat to blay unang ya ker khu ya pi kat ba pidang yaine minot ban ngap ya ka ktinu blay bat kijing pusan naga ktinu blay hagani ka step ngashim ya ka kabu ban nga wan shapi ban wan ra ya ki jinga pusan bakan jaman sim na ka ktinu blay ka khubor bagini pusan banta kalong lakat no slem pila up let's say don na pring jong pi don na pring ki jing pang ki jing shitong pi up la no ngan yo jing pen khia ba kata ke jing up jong pi let's say kala shimpor palat na ka banta jong pi don na pring jong pi pila up yo briu ya ka briu banong kurim berka kurim jong pi don na prin jong pi up ya ke jing pen im ha ka yin ka sem jong pi duai pi ang nuot pan yo i ke jing pen im ya ki khon ya khpa ya ka kami ya lok ka lok pat kum ta ter ter bat hadu menta pi pat yo i ya kata ke jubab don na prin jong pi don ha prin ke jing kot lat yo ke jing im pi duai pi kmi lenti baki lat ki lenti blain pli ha ka yo ka kot ka kam ka jam bat ke jing kano kaba pi ngau thu pi don kam ye ke jing pili lat jo blay dre hadu menta kata ke jing up kampat shem don ka dak ka shin ba pinyo i ya ka lenti ba ka lat bo blen pli ki don shibon ki ki jing kerku ki ba pi up pi kmi lenti henry hadu menta pimpat yo i ki jing ang nuot ki jing pos new jong pi ki jing tu pau jong pi ki kular ki ba pi la yo na blay hadu menta kimpat urlong bat pi ong sakat no slem ngandang up tos nginya ngap menta na ka ktinu blay ki don shibon ki briu jo blay ki riu krau jinget ki riu krau jo blay ha ka ktin jo u ki bahaban up da ki slem bar ki posnem ban yo i ki jingkar ku blay ban yo i ki jing pendep ka jo blay ba ban yo i ki ba krau ha ka jing im jong ki to menta nginya wan ban pej ki ni ki briu jo blay ha ka bible katno slem ki up katno slem ki la up banyo i ya kata ka bagi ang nuot bakan urlong kan jia ha ka jing im jong ki kanuksa ka banengkong nginya lech chaw abraham haba wala don nyo posan snem uyo i ka jing khot no blay ba ka jing pan pau no blay ba ka kular no blay baun salong kpa jo ki jai pan riu na u kan mi ka jai pan riu ka bakrau pen ban wat ha ka bakum kata kapor ka ba umpat don khun udon katanga henry yo khun tiu blay ong ba men salong kpa jo ki jai pen riu kumno kata kala ban long wa barhamu absan snem shi post nem khat san snem ru em yo I ba ka sara kan pun khun kat kum kular jo blay ar post nem ru em henry haba ula dap shis pas nem kat kum genesis ar well known khot basan haba wala adap shis pas nem kasara kala khayo isa arposan snem wa abraham u ap pan yo ke kular jo play nang tau jacob ulapan nau laban ya ka rakhel ba un shongkurim ya ka paru laban ula kular ban ya ka rakhel hu jacob da ka baudei ban trei shwa nyosnem kum ka bainong naga banta ka khun jong u bahkan long kat tengah jo Jacob ula kongu ya kata rin dalakut kita ginyos nem ula banu pen kelai ke jingkular uang san nyos nem men chakri nga ban ngan sa ai ya ka khun jonga ka rakhel hami bahkan long kat tengah jo me Jacob ula beteng biang ban chakri ya ulaban sa nyos nem bat kumta khat saus nem ula ap ya ka rakhel ban yo ya ka kum ka kurim jong u bat haka kitab Genesis kalau nong ka arpo khandai kat khot ka khat pra bat kat khot ka arpo pra ka ong ba ulaban ula ai ya ka rakhel hu jacob anong ka tengah jong u jacob u ap khat saus nem u ap sha slem da ka jing angnut lanu un yo ya ka rakhel ban shongkurim ya ka bat khadu khat wai hadin ka jing ap ka khat saus nem ula yo ya ka nang tau Moses
habau dan sau pos nem karta ka Bible ka yathu baulami shabat banai pet ya ki parajat jong u ki Israel ki bala sha penlong brau la sha le ben le kho sha pen chitom ben ha ki nong Egypt ulami banai pet ya ki kumno ki long ki man uyo i ya ke condition ke jinglong jong ki bakila sha ban ben palat bakomta jaga bodri utmu ban pelat ya ki Henry umla setia ulah ban pet yap na Egypt syari median ban laj na ka jing penhir keput jong sim pharo sau post na mudun hari median bagata ka jing itu pau ka jing sokhia kemudian ha ka donot ban pelat ki khun Israel uhaban up sau post nem bat so wan pai pat sha Egypt but Bible ka ong Exodus nyol non khot nyo anda wala ada pra post nem uyeng ha khamat jong pharo baru Aaron ban ya sa ja khamat pharo bon pelaj no iki khun Israel na Egypt kumta u Moses haba wala dan pra post nem sau post nem u haban up kata ke jing thu pau ke jing sokhia ka bodan jing angnuot ka bodan jing snosen e yela ki briu ka bodan wahaban kit kendung ha ka donor jong usau posnem bat kumta hadin sau posnem usala ban pelaj ki khud Israel na Egypt kamlong ke jing up ka batang shibit por sau posnem ban up ka dei ke jing up ka bakrau dan kat ke jing leng up bisa u Joseph u yo ya ke jing posniu ba un salong unong yalam bat un yalam yala ka ying yala kinmen yala ka ying kasem bat un salong ubriu bapau bat ubriu bo play udan ka jingkhot bat ka planjong play khat news na mu yo yak ta ka jing post new Henry ban pen urlong ya kata uhaban up khat laisnam kitab Genesis sab well known khot sau pun riu ka Bible ka yathu dawla dap lai post nem uyeng khmat jong pharo ban batai ke jing post new jong pharo bat kumta kata kala penlong yak u Joseph akan kala ke jing Shem jong u naumrau banlong unong sensyar ha Egypt khat lais nem wahaban ap ya ke jing penpau be ke jing post new bakan urlong they said donna prin jong pi don shibun ke jing angnuot ke jing post new ke jing kwa kijing trang kijing sliang kiba pila ap lano katakan urlang to yai ap kapor jong pi kan sawan u David ha ka beningkong u Samuel kunong ka khanri u khat ka khat lai la yathu ba u Samuel nong itu pau la pen sle yu u nong sim jo ka Israel Henry kam shim long pat la ni kam shim jia kumta hi ha kata ga ju ka sngi ba un yo kan ti ka khet pan sin shar ke Israel namar usol udang deus im ha ka por pen ban ke jing pan sle kala wan lupa u haban up khat san snam ha ka ba ar Samuel kala nong ka san ka khot ka basau ka yathu ba David udap lai posnem ha bolos dang ban sin shar ke Israel khat san snam na du ba yo ke jing pan sle ban ning kong Haduh ba un los im jo ka Israel uhaban up khat san snam bo un long unong sensyar uhaban up ya kata kabala yathu bala panpau ba un salong usim jo ka Israel ujisu la khaya u shagani ka perthei ulawan long briu da ka plan ka bajanai jo blai na ka banta un pendep ya ka jing khot jo blai kumta kam shim jia ya u kumtu Henry dawla dap lai post nem ka gospel Lukas kal nong balai khot ar polai ka yathu ba uchisu on dawla dap lai post nem usdang ban hikai at usdang ya ka ministry usdang ban le iki bakrao ki kamba jingpen khia ki ksut ube bat komta khot iki senran shaladi lai post nem usdang ya ka jing syakri hadin lai post nem usdang ban yu iki bakra shiwa ka lai post nem omdon record ba ule kamba omdon record ba uyalap o hikai omdon record ba ukhot ya ki briu shalade omdon kano ka jing yathu ya kita ki kamba krau ki ba ule
Rin daw la dap life hostem din bala pen baptis la pen dap yudo men se bakut usdang ye gejing syakri. Wahaban up life hostem ba un sedang ban le iki bakrau nam tau kpa bat ban pendep ye gejing khot jong ublei. Naga benta jong ngiru ki bios ngau ya kani ka khubor ke jesla tungin up ya ka por ublei. Bible ka ong bahaga por jong u unde internet ki baro. Dan apring jongi isnguduk mensim dan apring jongi ngim sungula apsyu dan apring jongi ngilaleng ngila pisa ngijau umat ngisngobitar ya ladi namar ya kata ka bangi angnut ya kata ka bangi la ngi kmilentin rekam siam jelong ngaong ya pi tu yai ap tu yai nget tu yai shania hautrai bleu nom ino ya pi bat ublei ubala kerhu ubala pen udlong yakini kibangala kedeu mentan hagani gejing keren syakmat ulong uju ublei bala ruban le gejing im jongpi tu yai ap kapor jongpi kan sawan gejing pen im kan sawan ha yin jongpi gejing pen khia kan sawan kalat kalenti kan sapli ki bakrau kin sajia ki jing angnot ki jing kerku kin sajia gejing im jongpi lada pi yai ap da gejing nget how try kapor ublei kadi ka bajanai baru tip ya ka basdang utip ia ka ban sawan ro utip ru ia ka bakot komta tu shania hau blei utip khamba ki baro don ki jingpan ki jing angnut jongi ki bo blei mshimai balei ka de nam ta ka jingpha jongi hi ka bo blei yo khamba don ka bo blei upentut balei de nam ta ka jingpha jongi hi bat ka jing sauthu ka bajanai blei tongin relax tongin penjat haj yelade ha utrai da ka jingat da ka bangin up ya kata ka por blei bo ne ki baro ha ka jing im jongi kat kum ka mon jong u to blei ker khu ya pi ngan duai blei ku pan jongi ba habneng ngaduai na ka banta ki tu ki ba yos ngau ne ka khubor ki ba don ha pdeng ka jing du man sim ka jing leng ka jing pisa ka jing banyau Bat ting ko try kidu mensim bagi du jengkermen nama ya ka jubab la pentut haduk menta. Tu ngap ya ka jing duai jongki. Bat tu ya rap ya ki bagi niyo ya ka jinget ka jing syania hame wala ka jubab ka slem haki Henry hame try kamlong ka bakloi palat kamlong ka badir palat ka slem palat hame ka long biangpor. Metip iki baro ya ka basdang bari ka bakot tu kerku ya ki bios go ka tin ben ka por ka te jisu ngaduai amen.